Te palipat bagi briu jungi bunsin kili tre sabar haba kili tre sabar pan bunsin ka jagan ga kubor ba haba kili tre sabar don ki besya peniap don ki besya pasi don ru ki besya batbor kumne kum tai kanun ka jingma kajaka ajing sumar neki hospital ki jingrap namanta ki bapang ki bestom kamdei kata ka kamdei ka jaka ka ba le kai gim ha kamdei ka jaka ka ba pila ban le jara makhiu kawai kamdei ka jaka ka ba pila ban le thok le skor kamdei kata ka jaka ka ba mo ka ba kinsting kadai ka jaka ka kamyap ka kamim kadai ka jaka ka ba hap ban tibnya ban wat benya kadai ka jaka kata ka ba ngiyok ka jingkot ka jingkia kum ki briu habangi lek jagi jaka sumar habangi pangistom ngilet jagi jaka sumar ngidon kam ya ka jingkot ka jingkia ngidon kam ya ki doktor ngidon kam ya ki jing examine ngidon kam ki test kini kitai te baleng ongkum ta nakaliang jong kiseng mo kila lek banyak kendu ya kita ki he jong kata nigrim kibala ban aikam ajam kiba tungkam tungjam te kabas ngusi kalong ba ya kita ki briu kiba nabar ya kita ki briu kibala mang ya kaban tungkam tungjam kiba bunhi kidi nabar kumbangitip na po Rajasthan kita ki briu kibala sya kentat nang tei ki bomdon kot ki bomdon sla ki bomdon kita ki experience ki basya tam kentat na wei ki wan ya kaban bela ki wan ya kaban trikam trijam hang ne apo jela jungi ti kalong ke kalong ka ba kumnong anong kalong ke ka ba yurot ya ka government ni kam tam bagi kentron ya ka government jela mi kalia ka jungi lom da kumta balik kita ki beri bala sya kentat na bar ki wan ki mut ki tmu ya ka ban wan trei sya ka ni ka jaka ka jungi kumang ong mo ka hospital hi kam dei kata ka jaka kabala bantrei unong belar unong bela banyak kalir ula balik trei unong bela sat pancanar ula balik trei unong bela bantrei maku ga wajiru ula balik trei henry kam dei kunta henry kila don lagi jong ki jong kita kijing pentebit kijing pule kijing experience kat ya ubriu tepi kat ya kata kaman sembriu te hangne nga iba kaman sembriu ka jongi kibasyong kibasa apo jonga jalame kalia kadon ka jingma ka bakraw nakapor sa kapor ki briu ki ut kilanga ya ubriu ubum dereru banput kiput ya ubriu ubum dei banle kini kita ro kile hana kadai ka hana badai banle kumni kumtai ki babun ki briu ki bangaya kendu aga jingim ga jonga ngile chakata ka hospital ki pha ingi banput udon umau udon uksang udon u kiding kisik hapo jung briu haput hapen milut kita sabar hoy ladaka long sisa ka bakumta hoy ngi habi banle e kata tangba lada nang don kalat ya kaban sumar dai tagi dawai ki dasin tegi hapan sumar sumar ki dawai dasin ki don ru ki briu ki banya kendu ya kini ki briu hap ban put ki le chakawai ka hospital ki hap ban put on dale chakawai hospital pat tang dawai la jam tegi ne kani kalong ka ba yurat nabata ka jinglong briu man briu ko jingi ngi ki briu ngilong ki briu ki ba kordor tam ki ba ublehi ula thau kerpang yangi bangin imsuk imsan ladangi pangis tomru ngidei ben yo ya kata ka jing sumar ka basingan om baka jing artaten te hagis ngi jingi ki bamantang ngilek sagi hospital ngilek da jing artaten haba wan ki briu nabar ki wan ya ka ban tre ban kata hangne apo juga jala ka jingi haba ki briu apo juga jala jingi kila don kita ki bapen tibit doktor ki nos kumni kita kila donut te balepat hab ban wanra na ki briu banabar kane ka jingi urut ya ka government yole se kane ka ba nakaliang jong ka government hi kam nam chimkhia te ka kentu kan pam
nakaliang jong ka health minister ka badai pet di kemi namata ka jingkot jingkhia namata ki hospital atau pimla ase kum ka minister atau pimla ase kum ki minister bani ya kernya ong halor kita ki mat ki jura ki bana kaliang jongi ngisem jinge nakaliang jingi ki pai ba ngisem jinge bangin tung ya pi bangin jit ya piru kadei ka bapi hap ban bandon kata ka jingkit kli na bata jongi ki pai ba te hoi ngai khublei kerpang na kaliang jong seng KSU kala simkhia ya gani ka kam ha ka ban gade ya kata ka bha kam ka ba jam mapo negrim ban wanra na tagi bru gi banabar haba ki briu jingi ki ladon sapo hapo joni ka jala ka jingi ki briu ki ladon ki balik pentibit hagi kerdan ki digri ki baper namata jong ka jingkot ki jingkia balei te hapan wanra na ki briu gi banabar ki briu gi banabar PEM ki jinge ki briu ki banabar ki wan ban tre yang ni om tang baki wan ban tre doktor om tang baki wan ban tre nya kali om tang baki wan ban tre ya ki kam ki baki hikiyo hendre ki wan ru ya ka ban le liusha hapo juga ni ka jala ka jungi ki wan ban le trai khli hapo juga ni ka jala ka jungi ti ka jingkentu ka junga ya ki badai pek dei khmi ki baper namata ka jingkot ka jingkhia ailat chua yagi kun samla ki jungi ya kita ki ba lapas ki ba don ki experience banle ailat chua ya kita baki kin trei ya ka batam ka balat la banai nabar rekat bagi briu jungi kidang don hi kata ka jilik pentibit te monto yu ken bagi kimi ki pa ki jungi kilik pentibit ki li pha pule doktor kilik pha pule nos kilik pha kumni kumtai onda kilik tresha habaka kampat hangne hapo jela ka jungi ka kam ka bun te palipat bagi briu jungi bunsin kilik tre sabar haba kilik tre sabar pan bunsin ka jaga ni ka kubor ba haba kilik tre sabar don ki besya paniap don ki besya pasi don ru ki besya batbor kumne kumtai kanun ka jingma te kumta te to ai ba bangin long kita ki briu ki biya teli om sya ka jingsnu henrenya teli ya ka jingba namata ka jingba namata ka ribat ka jatndriu ka jungi ngin ailat ya kita ngidei ben mi hoi ngai nga lada hapo juga jala ka jungi lada kimdon ki seng balang ka eka banja ya namata ka ri ka jungi ngalak ban tibi kita ti nagalang ka junga ngai khubli kerpang ki seng balang na kapor sa kapor ki simkhia ya kenika kam ka bayade namata ka imlang ka salang namata ki bhakam ki bajam namata kita ki thungkam ki tungjam namata kita ki jinge ki jinginjar ki jingut ki jinglenga jung kita ki baduk ki batoy ki babik ki bakana mana Henry ngai khubli kerpang ya pi ba pinang yo kamet ka baset ka baklan ti tangkat ne ki video